Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. MLA jangka mau kerwat konstituensi uba Renington Thongkhar ubla long ru menteri ka sarkar jilla ha ka khatwei tere unai wing ar hajar puar ula palai pai ba ya ka MLA scheme na ka benta jong usnem ar hajar ar phwei ar hajar ar puar kabla kot hadu lai klor live khandai lak ar hajar hundres pa sandingka ka bakan thop ya ki nyo phulai tili ki jait scheme ba pher ha ka ni ka ju ka sngi la sam ru ka scheme ka basa jong usnem ar hajar ar pho ar jar ar phwei Shaki shis pa sop santili kilong yeng namar ka jingba mla ban sam hagis nem ki baladep SRLP bertuai-tuai keteng ke Malaysia keteng mana ingin yo ban onbel ban pli perda yang kini keteng jo kiskem kawan long ka jingshai ya pi perda periok long pek hne ini untuk kubor ki ban shondor ya kene ki list jong ki kiskem ya ki ban yo ban pli perda menta kawan dena kata jong arwe pra iki par video bere dan talan beri pli perda Tuhan saksikan mereka. Pentrekan di scheme nak liang job office gila dan bentah pentrekan di scheme but si bentah wala kani kamde ka program ka banyak keren ya kata Andrei isu kwa penselori pi ba pide ban kumno bandan lagi jong ki account mo bank WhatsApp tiang ban play account kasut pentrekan di scheme repair jong ka sarkar ti kata jong penselor bani komiti ka baar ni tharai buan ki inong song mo bagi setia mandai wa haru masu karen hner mar jabon ki padbana mo banak snong na snong ko pero te respa ban ya kata wa haru dalam mutla mo bro kilaban de wa har ti nanta dan gini ki padai ki job card ki batrai ki scheme MG ru menta ki dan gini ki enrollment ya kana ki isram cho labor department ti sesien na pensilori piba ki pampadan subhawan le ki isramru wala kani kamdai ka program masu ta tinjat nomor piabon dan trai ga shime kani kabu berpintip kita ban snai ki bedeng school ki bon ba ya ki basi skap na snow kumba lalet lut haman lagi snow andre wat lagi la persang ban le kumta hakini ki snam baro lai tili ki snam ki baladap bat kani ka snam ka bamta 2022 kani ka snam ka pasau andre ni habang ngap dang bon ba ki bom pat poi ki bom pat yo kan haduk bagana si ong matu kasan snam sisa kamdei kapor ka bajarong pleng habala ya pun kam kalangkot sisa kata kasan snam langi la persang ban le bah kat bala ban ice cream not ya barak kar ki bawan hanre dang bon ba thi ki bom pat yo tedamar kata angkat pat e fi na kamta jong phi ki bom pat yo sunget ya kene ki bajisha bakala shai kene ki jong phi dekat dengan trelang yang video ya ka ar polai ha ka bagian persang ban penstat kan bala ban pendapkam bagian yo ban release kene ka ar polai ru ha une ubnai uban wan ni kneleti baka first week lanel dengila le ha ka last week jong nomor ngin persang ban release syas fasis nampak ya kasnam ar polai kis kene ka bagian siap ban pelat ha ka dengan scheme meminta kalau hoaj nak MLS scheme SRWP ni don ar krur siteng kumbangi jio manusnem but kanlong kaba kendit ya pni dengan itu sekawai gaskim ya kebangi lalak bantan kambon ha kada snem kamata berkata kalau nakasi MSDF naga chief minister scheme kaba judon ya kaba UI seki konsumsi UI la baki amale nila yo kamkarpang mani ha kada constituency ha kaba haunus nem 2122 nila yo kumba prap hawai laksan puar hajar tangka ndrius paksan kata kini prap huelak nilayo nakasi M scheme hagane constituency jongi house nam art huwe arboa ni donro sakawai kini scheme kabaki ongkar DTFM Development of Traditional Folk Music kumba arlak siteng ni donro sakawai ke scheme ke ongka IACDP Intensive Arts and Cultural Development Program kabade arlak siteng bak ni donro sa sport kadeka ISYDP Intensive Sport and Youth Development Program kaba arlak siteng
te habangi simi ka total jong baro kini ki skim jong u 21-22 hangne mo ko wat konsusi lamba kini ki judge skim ke bangal pure phi ha ka ba on implement lamba na ka DC office pan ka leng ka office jong video kan poi sa ka lai crore lai po khandai lak lai crore lai po khandai lak kini ki judge skim ki ka teng ke bangal on pure phi ngimla ban implement lamba ki committee na mar ba ka order ka guideline ka shai ha ka ong ba ya ka implementation ni ML scheme de ban ai by direct sa individual ngila persang man lekum ta hakane ka arpway da ka bangi ong bangin ai by direct sa individual andre ngila mat ke jing hak ba ka bon ba ki burjigi kim don ke bang account ko biang ki account ki long inactive te ngila don hadu mentaro ngim simlala ban implement lot ya ka scheme arpway hak ba ka machispa so busan ngot kim simla yo scheme na ka daw jo ke jing bom don ki account ki babit ba finding lang koy tabawan ano sor sa bawan ne